pule na ka kitab banyngkong jong u Samuel. U Samuel u la ong ha u Saul, keiñ noh, ngan ïathuh ïa phi aïu U Trai u la ong ha nga hynne ka miet. Te u la ong ha u, to ïathuh. Kumta u Samuel u la ong, la phi long uba rit ha ka jingpeit jong phi, hato ym dei ma phi u khlieh jong ki jait Israel? U Trai u la pynsleh ïa phi ban long u syiem halor ki Israel. Bad U Trai u la phah ïa phi ban leh kawei ka kam bad u la ong, khie leit ban pynduh khoit ïa ki riewsniew ki Amalek bad ïaleh pyrshah ïa ki haduh ba kin da shah pynjot thiaw. Te balei pat de phim kohnguh ïa ka ktien U Trai? Balei te phi la kynrup ïa ki mar kliar wait bad phi la leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai? U Saul pat u la jubab ïa u Samuel, nga la kohnguh ïa ka ktien U Trai. Nga la leit sha ka kam kaba U Trai u la phah ïa nga. Nga la wanlam ïa u Agag, u syiem ki Amalek, bad nga la pynjot thiaw ïa ki Amalek. Hynrei ki paidbah ki la rah ïa ki mar kliar wait, ïa ki blang bad ki masi, ïa ki kynja mar babha tam jong kiei kiei ba la mang ban pynduh, ban dup ïoh kñia ha U Trai U Blei jong phi ha Gilgal. Hangta u Samuel u la ong, hato U Trai u kham sngewbha ïa ki jingtyrwa thang bad ki jingkñia ban ïa ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai? Ha khmih ban kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad ban shah shkor ban ïa ka khlieng ki blang. Namar ka jingleh pyrshah ka long kum ka pop, ka jingleh byrtong bad ka jingmutlop ka long kum ka jingbymman bad ka jingmane blei thaw. Namar ba phi la kyntait ïa ka ktien jong U Trai, u ruh u la kyntait ïa phi na kaba long syiem. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ki synran jong u Ïoannis Baptis bad ki Pharisi ki la ïashah jingit. Bad la don ki briew kiba wan sha u Jisu ban kylli, balei ki synran u Ïoannis bad ki synran jong ki Pharisi ki ïashah jingit, hynrei ki synran jong me pat kim shah jingit? U Jisu u la jubab ïa ki, ki lah mo kiba la shah wer sha ka jingkhawai kyntiew kurim ban shah jingit katba u nongleit kurim u dang don bad ki? Katba ki dang don bad ki ïa u nongleit kurim, kim lah ban shah jingit. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki. Ha kata ka sngi te kin sa shah jingit. Ym don uba syrdep da ka lyngkhot jaiñ thymmai ïa ka jaiñkup barim. Lada u leh kumta, ka syrdep kan sa tar na ka. Kaba thymmai kan sa tar na ka barim, bad ka jingpei kan sa kham sniew. Bad ym ju don uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwa sneh barim. Lada u leh kumta, ka waiñ kan pynpthei ïa ki lwa sneh, bad ka waiñ kan duh ei, bad ki lwa sneh ruh kin duh ei. Hynrei ka waiñ ba thymmai ka dei ïa ki lwa sneh ba thymmai. Kane ka Gospel U Trai.